Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu, tang ïa U Trai, bad tang ïa U Trai, bad tang ïa U, bad tang ïa U. Haleluya. Nga wan sha phi ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep, sha phi ki nong Meghalaya, sha phi ki nong India, bad sha baroh kiba shong ha kylleng jong ka pyrthei, kiba dei ki Khasi lane kiba dei kino kino ruh ki jaitbynriew kiba la sngewthuh ïa ka ktien Khasi. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist, uba la jop ïa ka jingïap bad ïa ka jingmihpat. Haleluya. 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 Te ha kane ka por kaba mynta, ai nguh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Trai, uba pynlah biang ha kane ka por ban ïasam bad phi ïa kane ka ktien ka jong U Trai, kane ka khubor na kane ka ktien ka jong U Trai. Ha kane ka ktien ka jong U Trai nga kwah ban kren sha phi na ka shithi ba nyngkong Ïoannis ka lynnong 3, ka dkhot 18. Ki kyntien kiba ong kumne: Ko khun hep, wat ai ngin ïa ïeit tang da ka ktien hi lymne da u thylliej, hynrei ha ka jingleh bad ka jingshisha. Kane ka ktien ka jong U Trai ka hikai ïa nga bad ïa phi ba ka hikai hangne, ka ong, ko khun hep, wat ai ngin ïeit, ngin ïa ïeit tang da ka ktien hi lymne da u thylliej, hynrei ha ka jingleh bad ka jingshisha. Phi, kane ka ktien ka jong U Blei ka hikai, ka sneng, ka pynbeit ïa nga ïa phi. Haleluya. Ka long kaba kordor kane ka ktien ka jong U Trai. Long ba la kyrkhu ïa U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Uba pynïoh ïa ngi ïa kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Trai. Lymda U Mynsiem Bakhuid u pynïoh, jia aiu, jia aiu ïa ka jaitbynriew jong ngi, ka Ri Khasi Jaiñtia, jia aiu ïa ka Meghalaya, jia aiu ïa ka ri India, jia aiu ïa ka pyrthei, lymda U Mynsiem Bakhuid u pynïoh ïa kane ka Baibl kaba kordor, kaba long ka spah kaba la buhrieh, kaba ym don kyntien, kaba da tih ïa ka phin ym lah ban ngam namar ka jylliew haduh katta katta. Khraw palat. Dei hangne ka ktien jong U Trai ka ong, hynrei ha ka jingleh bad ha ka jingshisha. Kata ka ktien jong U Trai ka long kaba shisha. Lada phi kwah ban ïeit ïa kiwei ha ka jingshisha, ba da pynpaw ïa ka shabar, shim ïa u symbai kew kum ka nuksa, u hap ha ka khyndew bad u ïap. Ka jingïeit U Jisu ka long kaba jop. Namar u la aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong nga bad jong phi. Kata ka jingïeit kaba phylla jong U Jisu Khrist. Kumjuh ruh na ka bynta jong nga jong phi ruh, don tang kawei ka lynti ban ïaid ha ka jingïeit ba shisha. Don tang kata ka lynti, ka lynti kaba U Khrist u la dep pyni lypa lah, ka lynti jong ka jingïeit kaba shisha, kaba nylla, kaba khuid, kaba suba. Oh, kaba phylla haduh katta katta. Bad kata, ban ïap ïa ka lade, ban ïap noh te, ban ïap noh ïa kane ka malade, ïa kane ka malade jong ngi, ïa la ki hok bad ka jingdawa jong ka jingim man ka sngi, bad ha ka jingïadei bad ki paramajan jong nga bad jong phi. Tang da kaba ngi leh kumta, ba ki kyntien jong ka jingïeit kin long shisha, bad kin lah ban ngam ha ka dohnud jong kiwei pat. Lyngba ka jinglong jong nga jong phi, ngin im kaba katkum ka jingïeit Blei kaba shisha. Kane ka jingïeit Blei kaba shisha kaba na bymjukut, kam don jingkylla ha ka, ka long kaba khuid bad ka long kaba kyntang. Haleluya. Ka dei kane ka jingïeit. To ngin ïathrang, ko ki hynmen ki para ha U Trai. To ngin ïathrang ïa kane ka jingïeit. Ma nga bad phi, to dei ngin ïathrang, ngin ïathrang, ngin ïasliang ïa kane ka jingïeit. U Mynsiem Bakhuid un pyndap da ka jingïeit, ba ngin nang ïeit, ba ngin nang ïeit, ba ngin nang ïeit tang ïa U Khrist, ba tang ïa u, ba tang ïa u, ba tang ïa u ngin ïeit. Haleluya. Haleluya. Haba ka jingïeit jong ngi ka la tuid ha U Khrist, kata kan kylla ngin nang ban ïeit ïa ki nongshun, ngin nang ban ïeit ïa ki mynsiem kiba kordor baroh. Ym don da kawei pat ka lynti. Te tang ka jingïeit. Ka jingïeit jong U Kpa kan long ha ka dohnud jong nga, jong phi iwei pa iwei baroh. Oh, kaba phylla ka ktien jong U Trai. Long ba la kyrkhu ïa u, tang ïa u ha kane ka por kaba mynta. To ngin ïa duwai kane ka por kaba katkum kane ka ktien jong U Trai. U Trai un da leh phylla ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei kane ka khyllipmat lyngba U Mynsiem Bakhuid, lyngba kane ka ktien. Haleluya. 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 Nga wan hajan jong me keiñ ko Pa, da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Nga ainguh ïa kane ka ktien ka jong me da U Mynsiem jong me. Kane ka ktien ka jong me na kane ka shithi banyngkong Ïoannis ka lynnong 3 dkhot 18. To men trei ha ka dohnud jong ngi iwei pa iwei Mynsiem Bakhuid, ba ngin ïohmad ïa kane ka jingïeit kaba dap biang bad kaba shlei, khnang ba ngin theh lut sha ki kjat jong U Jisu Khrist, ba ngin nang ban ïeit ïa U Jisu, ba ngin nang ban ïeit ïa ki nongshun, ïa ki mynsiem kiba kordor baroh. Mynsiem Bakhuid, pynkylla dur ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ngi wan hajan jong me ko Pa. Ngi pynrit, ngi pynrit, ngi pynrit ko Pa. Shim ktah ïa ki mynsiem kordor baroh. Kyrkhu ïa kito ki mynsiem kordor baroh kiba subscribe, kiba like, kiba share, kiba comment, bad ïa kito kiba peit ruh. Leh phylla. Shim ma me ïa ki iwei iwei baroh. Ngeit, men trei shisha Mynsiem Bakhuid ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Haleluya. Amen bad amen. Long ba la kyrkhu ïa U Mynsiem jong U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Amen.